Yaro utrai. Hallelujah. Ko ki bi ki jong utrai Jesus Christ. Nado ki long kpa, ki long kemi, ki kun samla, kan te bat shan rang. Ha kan ka por ba menta. Ka kubor, ka bau blay, sim khoi, sim jong utrai. Ubu aga dok not janga. Nga daga pen kok ngo yela de. Da pen rit yela de. Da pen dam yela de. Ka GM janga. Nga IT ha ka jing pen yai bat ka jing alam ka jong sim khoi ublai. Nga yeng hane ka por ban pen sngaw ban ya thu ipi. Yaki kubor ki jong utrai. Ko kin men ki para ki jong utrai Jesus Christ. What can sting? Yala ka jong ka GM. Sumar bah. Yala ka jong ka GM. What can sting? Yaka ka GM ka jong pi. Sumar bah. Yaka GM jong la jong. Lada yanga, lada ya piro. Nga ong ya pi. Pek bah, yit bah. Yala ka jong ka jingat. Pila ngek yo try Jesus Christ. Ka jingat ka jong pi. Yo ublay ba im, ublay ba dan bor, ublay ba kraw bor. Utry Jesus Christ. Nga ong ya pi. Pek bah, yit bah, bishar bah. Yala ka jong. Ka jingem ka jong pi. Yego pi don ka jingat. How try Jesus Christ. What can sting? Yan ka jingat ka ba pilayo. What let sting? Nga ong ipi ka ka por ba menta. What can sting ki ay ba kanjaman sem? What can sting? Ik ay ba kanjablay? Ko ken men ki para ke jong out try Jesus Christ. Ki ba kanjaman sem? Ki long ki ba koridor ki ba ramdor ba? Ki ay ba kanjablay? Ki long ki ba koridor ki ba ramdor ba? What ya let sting? What ya can sting? Ika jingbam ka ba kanjaman sem? Ka bantay ka men sem ka jong pi. Bantay ka taga jingem ka jong pi. Ban pen kedang ka jingem ka jong pi. Ketika jingbam ka ba kanjaman sem. Ka ba kanjablay. What let sting? What can sting? What let bam sut nyaw? Ika ba kanjablay. Ka kamban syakri yo blay. Ka kamban mane yo blay. Ka kamban pensnyo bahaya blay. Ka kamban le ekamon ka jong blay. Ka kamban but yo try Jesus Christ. What can sting? What let sting ye kine? Nga ongi pi. Ka kam syakri blay. Ka kamban mane blay. Ka kamban le ekamon ukpa bahabning. Ka kamban but yo try Jesus Christ. Petiep nam. Kene nga ongi pi. Kalong ka spa. Kabakan jaman siap. Ka spa. Kata kadai ka spa jeng ka bening. What can sting? What let sting? Nga ong yi pi ko kilong kpa kilong kami. Ki kon samla kan tay bat shen rang. What yale kai? Yala ka jong ka jing. Utray Jesus Christ. Une ublay bangi syekre. Une ublay ba pi mane. Une ublay ba pi e. Pitip hi. Bat pisno tu biang-biang. Un sawan rong yala ki jong. Bat kene ka jingwan ka jong utray. Kene ka jingwan ka ba arsin. Bat ka jingrong no. Kanom slam. Kanom slam nga ong ye pi. Ula janwan. Ula janwan. Banwan ban lum. Yala ki jong. Haba ulum. Yala ki jong. Shano yalam ye ki. Pitip nam. Ula pengkrek ka jaka. Ula pengkrek. Ula ready. Kata ka buram ka jeng uyepi. Kata ka jingsuk ka yang uyepi. Kata ka jingkemen ka jeng un ayepi. Haka GM ka ba bam jukot. Ka ba kot yanga. Ka ba kot yepi. Shanen. Upola apostol syekri jong try. Uba i jong ublay. U apostol jong u Jesus Christ. U ongkum ne. Ngayo ilade. Ngayo ilade nga itu ilade. Om de ngala pediang lupai ke jing janai.
Henry nang ya khun ban ya ksai ban ya be. Syakata kajing janai. Bangan ya long uba janai. Bangan ya long uba janai. Ko para banget biye. Ngada ke banga klet no ike bakan jado. Ngada klet no ike ki jong kan ike pertai shadin. Bat ngada kenir no. Bat ngada kenir no. Syakatai kajing janai. Bangan penjanai laga jingai kau try Jesus Christ. Bangan penjanai ka jingem jangan ban pensiapa yo belai. Ngan penjanai ka kam jing sakri belai. Ngan penjanai ka kam ban bod yo try Jesus Christ. Ngan penjanai ka jingmot jangai ka darut jangai ka mensem jangai ka jingem jangai ka tangan ka jingai dai padu belai. Ngan penjanai ala de ngaya be sapra. Daga banga klet no ik bakan jado. Ke jong ka pertai. Mentangan kener. Ngan ya be sikatai ka bakot yana. Katai ka dak ka thong. Kadai ka jong ublai bu yang Syabeneng ya roi try. Hagan ka por ba menta. Ngan puli pi. Ngan pensio pedang pi. Ini ke ketien ke jauh try. Pila ban sim mentalang bat ngah kana ke por. Ban puli ni ke ketien ke jauh belai. Ba pin dia mat jingkar ko. Ba pin syam ke jingkar ko. Ha ke ketien ke jauh try. Sengap ngan puli pedeng yung pi. Pilipi lai kalanong kada khat ke bakat sao. Sengap kum ne ong ke ketien ke jauh belai. Kum ne ong ke ketien ke jauh try. Ngabe syapersya kadak ban yo ye ka jinga thong kaba ka jing khot shaneng ka jong ublai ha u Chris chiso nong pen em nong suspa janga jong pi baulong ro utrai jing ka beneng utrai jing ka kandel utrai jing ki mek ki men sim jong i baulong ublai ba krau ba danbor hallelujah. Baik kena ketien ke jong belai ke kerenenge. Baik kena ketien ke jong try. Kena nengkong he ke jing em ke jong nga. Nga pediang ni ke ketien ke jong belai. Nga i ini ke ketien ke jong try. Nga sengau bang abang puli ke ketien ke jong belai. Nga sengau tiang. Kena ke ketien ke jong try abang puli. Upola apostol syekri jong try. Uba uba suspa u apostol jong try Jesus Christ. U angkum ni. Ngai la dengar rai bat ngakot jingmot. Da kawai ka donut, da kawai ka mensim, da kawai ka jingmot ngarai ka jingem janga ban penkongo yala di. Hanungin penkongo. Penkongo hau try Jesus Christ. Penkongo hau belai. Ubelai ulabu kata thong. Kata thong yanga ye pi ubangai. Yanga ye pi ki ba suspa ke jeng o. Yanga ye pi ki kon ba ik ke jeng o. Upol apostol ong ngan yeng judgment ta ngan yeng ban yape ngan yakon ban ngan yaksai ban yakon ban yaksai ban yabe kata thong kata dak thong ba blai lampu. Bangan penpoi ni ka jing em jonga. Ban penpoi ni ka jing em jonga. Ha ka jing chap. Sngap kum ta ong ka ketien jong trai. Ngan be sya persya ka dak. Ngan be sya persya ka dak. Ka tai ka thong. Ka bau belai bu yang ni. Kebala khot yang ah. Kebala khot ya pi. Baik kene. Ublai khot ya pi. Ublai khot yang ah. Ublai khot yang ni. Bengen ya be. Persya. Ngana ke dak ke khot yang ai pi. Kata kajing ya be tong. Ban penpoi ya ladi. Ban penpoi ya ladi. Syabeneng. Kata ublai khot ya pi. Pia sengau ni mana ke por. Ublai khot ya pi syabeneng. Ublai khot ya pi. Syaka hima ka jeng o.
Ublay khot epi sika jing panem. Ublay khot epi sika jing suk sika jing kaman ga jongo. Ublay khot epi sika buram ga jongo. Ngede banyak khon, ngede banyak sai. Ban ya bet thong, ban pen poi lede syabeneng. Pengen ong epi. Pi menta pi long Kristen. Pi menta pi pediang Jisu, pi ika ketien joble, pi sekri utrai, pi smart le jing seng. Ka GM jong pi pilih in em yeladi. Lalong janai nang mga GM jong pi. Ka jingat ka jong pi ublay singaw bahana em. Ka kam pi sekri ublay chem singaw bahana em. Pek yeladi, yet yeladi. Nga ong pi. Ni kuway puway baro. Ni hapoy ka nakatong mabublay kot yan. Pi ban poy ka nakabublay kot ya pi. Ka ay kata, ka beneng. Ni day ban poy habneng. Lada pimpoy habneng. Lada ngimpoy habneng. Lada ngimpoy ha kana ka himau belai. Lada ngimpoy ha ka jingsuk ka jingkaman ka jong belai. Lada ngimpoy ha ka jingpan em ka jong try. Kam dan jingmot ngi kam miladi. Ubanget lane unong but lane uba syakri yo belai. Lane unong kit kam balang lane uba smart jingaseng. Ong ga ketien ga jong try. Pet ngan ong yipi. Pinget ya ketien jong belai. Pinget yo belai. Nga ong yipi. Nya de bandon ka thong. Ngin pen poy yeladi happening. Bon ki briu. Ki riu niam. Haba keren sipang ga beneng ki bitar bah. Nga che keren bah. Bat nga chat nga keren bah bat ki riu niam. Sipang ga beneng ki bitar bah ga beneng. Kisno bitar alai keren sipang ga beneng. Teka don jing mun ayu ka teka jing syakri jing ya utrai. Lam dengin don ka thong ban pen poy ladi sya beneng. Lada pim yo ai ka beneng. Lada pim yo priang ka beneng. Kam dan jing mut ka bangilong Kristen. Nga ong ipi. Hawa pila pediang yu Jisu. Pila pediang yu mensim kot. Pila pediang ka ketien ka jo belai. Pila syakri utrai. Ika bakat kon ka ketien ka jo belai. Deban bu ka thong. Ngayak khon ngayak sai. Ban pen poy lade syabeneng em nganom du ika beneng. Deban long ban bat skam ye kanang em ngala pediang yu Jisu ngala pediang yu mensim kot. Ngala pediang ka ketien ka jo belai. Ngayak khon tang banyak sai. Ngan pen poy le syak ka jing job. Ngan job de ka jing job ka jo belai. Ngan poy happening. Ngan rung happening. Ngan syam happening. Ngan kemen. Ngan le kemen. Haka jing sok ka jom utrai haka buram ka jo belai. Ngedi ban buan kata. Namar kene ka de ka jing khat ka jong utrai Jesus Christ. Yang ay pi. Pola apostol uang. Namar ada nge iyel de. Kita ki jing duna ka jing bambiang jo nga ngau du jing kerman. Hada nga kelabumut da nga kelet no kine ki eke nga ya ba man taban penjara ya de. Ban rung ha beneng. Ban poy ha beneng. Ban yo eka beneng. Mentang idon kam ban yit ya la ka jong ka jing em. Ngin bishar ya la ka jong ka jing em. Ngin penjanai. Ngin penbha. Penbha ya la ka jong ka jing em. Penjanai ya la ka jong ka jing em. Ka jingait ka pilayo. Penbha ka jingait. Penjanai ka jingait ka pilayo. Ba ka jingait how try Jesus Christ. Ya syakri yo belai. To syakri kambha ya try Jesus. Lek kambhai ka mon jong belai. Trai kambhai ka kam ka jong trai. Im kata ka jing em ke ba janai bat belai. Ya kata ka lenti ke ba janai bat utrai Jesus Christ. On dingila ya ngila le da kata pa sngow bah yo belai. Ubelai cham sngow bah. Wat artatin. Ka beneng le de ka jong fi. Ya roi trai. Hallelujah. Balay ng angkum ta. Uba yayne minot. Uba minot. Uba batska minot ki ay ki bakan jaman sim ki bakan jablay. Uba kok ngo yo Jisu ba kok ngo yo mensim kot. Uba sumari la ka jong em. Uba syakri kambha yo blay.
Ubale bahai ka mon jong try. Uba pen sngau bahai oblay. Udon ha ka keti ke jong try. Udon ha ki tabniang ke joblay. Udon ha ki te serniu ke jong Jisu. Udon ha ki kamat ke joblay. Udon ha ka syadam u Jisu. U Jisu kedop ya uta. Tabalay ke du jing kerman. Namar Jisu ulawan ban IT la dia halor kani penara menta ka jonga ka jongpi ula job dia ka pertai bat kata ka jing job ka jongo u ai ha kita kiba ige ke jongo ngila long lo pa ke nong job de ka jing yap ka jong try Jesus Christ de ka jing yap jong try Jesus Christ nong penim jonga jongpi halor ka ding pena ni don jing kermen ban rong shabdeng hallelujah de ka jing yap jong try de ka jing yap ka jong Jisu kajing syak syaitan kajing Jisu halor kading pernah ngedan jing kermen ban ya rong pek kini kajing yap kajong try kajing syak syaitan kajong try halor kading pernah u ai kajing map umap kajing bambiang kajonga umap ki pop kajonga umap ki rengkang kajonga umap kajing palat kajonga Kesnam bala play kesnam ke bala mit na lom kalbari kene kesnam ke jong Jisu la sat ke thonot chonga la sat ke man sem ke jonga ka jong pi la sat yo thalik jongi la sat ke jing mut perkat jongi la sat ke jing am jongi la pen khoi yangi kene kesnam jong Jisu ka lau no ka jing long jot ke jonga ka jong pi ka pen khoi ke jing tengit jongi ka pen khoi ke jing bam hok ka jongi ka pen khoi ke jing jali jongi para haka snam kon lang brot ulau sat la pen le pa de kon kayor ni don ka jing kermen namar haka snam jong Jisu kajing kenya ka ba em ka batang chisin halor kading pena ka ba ai jing kermen yang bangin yo rong shi ke hima utrai bangin yo poi ke hima jong blai bangin yo syang ke hima utrai ladam don ka jing yap ka jong utrai ladam don ka jing syak stom ka jong utrai ladau utrai IT ni ka benta ka jonga ka jong pi ngi ti don jing kermen ada ngi ai ngo yo blai kada ngau ngo palat yo Jisu Jisu ba jonga uba tiang uba bang uba ngau tengan uba ngau keman haba yo Jisu jonga aga jing ka jo belai aga jing ka jong Jisu aga jing ka jong belai ka jing ka jong Jisu ka ba mayan ka jing ka jong belai Kaba jeleo dengan jingit ke jong try. Wan ban ai chi la dia ke benta ka jong wan ban ai chi la dia ke benta ka jong pi. Ban penio ka ke beneng ban penio pi ke hima ka jong de ka jingit. De ka jingit. Jingit u Jisu. Kom ya pi kom ya nga. U yang ngede ban sngo ngo yo belai. Ngede ban ai ngo yo try Jesus Christ. Ngede ban sngo ngede ban ai ngo yo try Jesus Christ ngan sngo yo try chonga ngai ngo yo blai chonga oba nga hallelujah ko kin man ki para ki long kpa ki long kami ki khun sam la kan the bet shan rang bet ngan ong ye pi nge dai ban ya ba shakane ka thong ka ba khot ya nga ka ba khot ye pi shabaneng shaneng ya kon ban yak sai pen poi la di shabaneng wat syak baka jing em jong pikan lek dujok wat ailat kumta ngaong ye pi kalenti ka donte ban rong shabaneng te yait ken na kata kalenti ka jok boleh ban poi shabaneng wat yait na kalenti ban lek dujok wat pen poi dujok ya la ka jong ka jing em pen poi la di shabaneng to yak sai ban biang nginom biang ngiki breu nyimpat dei ban long gibreu bala janai lupa henre yak sai ken yak khun ken yak be ken ka thong yen join mata what yo thia what can sing yen join mata yak be ken tu la ka thama ka nang jur pa di ko sel sai di bor gi kor jopi yak sai ban yak be ban pan poi la ni ban rum Shika hima ka jong try. Kene ka khubor nga wan ro ampan sngau. Banya thu apdeng jong pi. Ha ka ne ka por. Oblen kar khoi fi.
Aku ban duai mentah jong pi. Aku pandai menjing duai mentah jong pi. Toi ni duai. Try jisu. Ya rab ikilong kepa, kilong keme ki khon samla concentration rang ke het ki baret. Ki bas ngap ki bas shot score ke khobor. Kar khui ki ko try. Kar khui ki belai jonga. Jisu be jonga. Ya rab ikinang ban yo I ladi. Kinang ban itu ila ka jong ka jim. Bakin yo I kini ka jingat bakin kamban shakri me ablakin am kaisting bakin am lesting ko try. Bakin long ki breu ko try ban panjanai ila ka jingat ko try. Bakin penjanai ka kambagan syakri me ko jisu be janga. Ya rab iki ya belakin long ki breu kita man syakri kambahaya me. Ken syakri jana ya me jisu. Ken syakri kambahaya me ablai janga. Ya rab jisu iki isnai jisu iki sngau snai jisu iki kerku men sim khoi. Men sim khoi kerku ngi wei poi barok jang ne ke por ba menta. Ha me nga iki me nga syanya. Na me nga dapan kine barok kerteng jisu. Amen. Amen. You right try. Ublen ker kui fie. Ublen ker kui nge. Nyan sekendo hawai pat kapor. Anda men sim jong try dang ai kubor nganang yo ban wan shu shapi ban sami kubor ke jong try hapadeng jong pi kibe ke jong try Jesus Christ. Namanta ke boram ke jong belai. Amen. Amen.